hang no ru tang ba ka wi ka long ni nga kwa ban ong pi abawan ki jung ju berkat mo wat ju phong sapti saw yu shadur ha ka mu sto tong yang da jing stan banyo jing la ju sto na ka ta da wat ju phong sapti saw yu shadur ha ka mu to yang da jing stan khnang banyo jing la ju sto kadi kata thì cái miệng cái đâm mình có ông bà hai jing thiah ru tang hai jing thiah ru uni pan nhiều trap am thì na khani cái đau ku blai shibon nhiều phi baro ke baju kersan bahaya bareng do todong namar menta ula poi halat una kwa ban thia ja than sto thì ku blai phi baro